Kedorbash nong mauring keneng hapo ka jengelam usordar uba Peter J. Lawai, haka arpuai tere gujelio arja arpusau kila lej banyak kendo yo District Veterinary Officer ka East Castle District u Dr. M. Tingkan, ringkat ki jing tho ban pensngau ya ki jing don kam hapo ka Veterinary Dispensary ka badan ha mauring keneng. Habakran sikilat patai kubor uba Peter J. Lawai uloong. Baka jing kabaki nongri jingri ki kendo ka day namar ka jing bambiang ki dawai dashin hapo ka Veterinary Dispensary. Ka jing duna ki nong tray hapo ka Veterinary Dispensary nalor ka jing bambiang ka policy jong ka sarkar da ka baong. Baka sarkar ka pelot dagi folklore ban thiet ya ki do na ki weipat ki jella. Nalor kata uloong ru banakal yang kedorbash nong kalayo ban pensngau ru halor ki wei ki mat ki baki nongri jingri ki kendo ya ka banakal yang District Veterinary Officer uloong boon sa sim kia halor kani kamat pembolong mata ke state jingi babun gini ki kado ka bangi thiet ni habat plot ki pro sebar cungka jela ki jingi balai namar ka polisi jeng government ling ba ka veterinary department ada mal sebenarnya kemun iki bakala fail sebab palat or kidan ki machinery ki doktor ngimla ban kran bank ki kidan ki la sebab palat ban lek ke batam handil ta ka kita ki board ke bahalo ta ka polisi jeng government kalong ka baflop ka bemler ya kamot hey kata ka jingi pok celaki kan ki ben pembolong mata kan kata bi syai ba borok ai kalong bagi long tam gi nong krong gi depend ben nak kita sabar ya ka bam ya ka kino ki kam borok apa jalal chungi pala mi kita jing ka baki nori jingi jungi ki ko blok mauruk nang ki kendu alor jing bombiang ini ki dawai ki vaksin nang ta kini ki cinduna kini ki manpower ko kini ka veterinary dispensary ko ko mauruk nang nang ta kini gi tam community ki training hall ka bangin patdon datangi dan tam ban ai kini ki awareness program ki nori jingi aji benta bo fair nang ta subu mata kan dan kini ka club ka ba kini ki sniang bangimut mempekha se ki kidan ka kini nyang kepa nila ban ong ba kidan ka jingpang ne ka club te i ong bala dolong ko bala banwara kini ki Bolseman collection center ka bangi sulap su inject itu ki sniang keme bakila ban armet bakila ban penyo ikni ki yang kun kata di ka bangi ai kini proposal na ki suggestion nam tai district veterinary officer nang ta habe begini ki demonstrative farm se kini ka farm kolong ban ai pun kini ka local exposure ki nori jeri ko ki snong jungi adin bikala yo ka training ki theory ki jingkai ki fair itu kampas tang ban expose kin ban lepej kumno kata ka komris nya kita fair yang tak tahu ong ide ban dan kini ka demonstrative farm ban ai lat upai ba bola ban lek ban expose de hangtu ban yo ban tip sutho su khamha ka bi ida khmat kumno ko komris nya bat kiwe ki jingri jing dop ko baki nongrap jing ki di hapo area ki tong snong jingi te ta de ko we ka ngi trend nong ta i BFO DBO te habde kini ka ka scheme kini ki departmental scheme te kawai ko bangi ajingmut kalong ba habawan kini ki scheme ban ai kini ki scheme nam ta ki nori jingri yong ka badan kong du ki point ni ai ko ba south li ki point kalong ba ngi de ban pet chwai tu ki briu ki bala sedang chwai kam rijingri bakinyo ek scheme nang ta ka ba ar ki di dong ki briu ki ba la dep ki training habde ka rijingri ki badan ki certificate nang ta ka balai kalong ba ini keberi ki bemut bandri ki belong ki briu ki trace tam badan syai kita kam sim rijingri kata di kuai ke bangi wan penduk ban ajumut ban ai gini ke proposal nam ta i DBO nang ta ka ba kado kalong ba de benda ni ke recommendation ni ka cipisha na veterinary officer ikini nu ki bari jingri recommendation yang ki bala ban jingri nang ta gini ka point ke ba pra ka bangi trend kalong nam ta gini ke marketing cell marketing idan ni gini ka pig and poultry farm idan ki jaka ka bohe long ban create no ikoi ke cell marketing cell dan tegi ba hang tu kan don ki kayau ka pala ban thau kam thau jam ikinong song ka ba ngida ka farm ko pemi ka peleng ka pemi ka do CR pemi ka do snang why not don no ikini ka marketing cell ba leng ba ka veterinary department ka pemi ikini ka kayau ka ba kinong song komot kila ban dan ni kayau hang tu bala create ikini ka department kam galong kala ekam jam ki te na kiliang i district veterinary officer ila kula ringi ba insyumpiai kini kam ban pej na kini ki point ke bangi suggestion ke bangi ai kini proposal mil ai ke partly in pej kanu ke bala ban long bat kanu ke bumla ban long isa pentim sini ya kini ki kam fair bro te inside kren bi ke bor ke balor update ni ke benta bat kaweru i pendi ya ka taman por baduna pra nang te kumbolong matangi sutanat hadin mengila ada ban skowi i makane timba kelak te kubor te matangi ayo biang we VFA bode senrang komod uban pet ikini ki field assistant veterinary field assistant uban yarap habadan ka jing.com ki nongrap ki nori juri
hak bopang senyang sian ke mesti lola berlek kisam juga ban pet ban agi jingatan ke sumar kita wai kini kita minta repair. But ila keren susu nak bentar berpenstuk susu ikini ki ban kerukom ban ai vaksin ikini ki jingri galak belum kesiar kesenyang ke mesti beteter di nakaliang jungi kum kesnong hadin ki pembai bi mentangin dan ikini ki WhatsApp group jongborok ki nang ri jingri de hakne WhatsApp group jing penbaik lengba i doktor juga veterinary dispensary juga mau kenang rengkat gi jing lang napo i district veterinary officer kelong ba kada don ko por ba don kaman ai vaksin ni kini gi jingri lengba kini WhatsApp group borok kini ri jingri gindan lang tu bangin su bantip hakata ketrik hakata kesini kendan kata ke vaksin bangin ai PCR senyang kini kini ba ri jingri kemudian lengba gitu WhatsApp group ngilak ban share ke information bagi tip penbaik belum lang si caka kenang ba jing wan melek vaksin kan long baik aku juga por kemudian kan osap eken Arai mata tentang wave don senyang supportly wave don reportedly wave don atli ten let you know tilda ka bangilek lang kini ka wave ka WhatsApp group trong kinong region di kemot kan nyerap bangen ai ka wave kan information kalau ngobati kena aku juga por poro tekana kalian kok office akan sub ban arrange kita wave kan sub arrange staff hak kata kesini ya kita dijengri hak kata kesini kita dijengri kata ka wave bagi wan kendo ban ai jumut jadi district veterinary officer nomor ke blok mau kenang ke bayar ke bakal tu peduk terus lagi sedang bukan pet kami dekat kamri jengri ke dekat wena kalau akam jam ke beri sedang di tahu jengi kepala syai landat kepala syai isra amdon syuk bapet kami ni kini nelam man pet kini ke beta Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai ki ration jong menta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai kau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba ba? Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi. Menta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi. Ila banyo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka benta upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha daw khau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na ka ta ka daw patang da uni ujaj khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau 45. Ba, pikirannya ke jing shisha. Lawan Rak Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.